Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ke channel kana kicia. Ka surat session court kala ai jamin no ya Rahul Gandhi unong yalam ka seng kongres halor karai juga kasari kabon hab ban song potok adu kumba ars nam kanti halor ka jingsha mudui jungu house nam ar hajar khat kandai ha ka bai dei ka jingkan prasha jungu ya ki jai mudi ka ying kasari kala pan miru ya ka hukum na ka banta ban sange set potok ya Rahul Gandhi Henry labu sngipat ba ka jingsong bisar kan long biang ha khalai tri uyayong ar hajar ar pulai Rahul Gandhi ubalat ho haka Twitter akau jongu kane gadai ka jingye khun persha ban pandem ya ka sensyar paiba ha kane ka jingye khun ka jing sisa kadai ka wailam jonga mat dei tang ka jing sisa ka ba ai jing kersan yanga Rahul Gandhi ubadan san po ars nam karta ulalik poi sa surat lengba ka lingsuing kamai ha ka balasan ranlang ye uda ka para jongu ka Priyanka Gandhi badra ka kashari jongu Chief Judicial Magistrate UHH Verma ha surat kala raiban set patok ars nam ya Rahul Gandhi haga arplai triguluber arhaja arplai la mudu yau Gandhi da Purnesh Modi MLA barim jongka Gujarat halor ga jingkran jong Rahul haga ba uang kumno ga jialong babaro kinong tu kidon ya ga jai Modi ka kasari ka pensistom ya Rahul Gandhi kalba kum ki kandon jongka Indian Penal Code section sauspa knai punai ba sanspa kala ailat ru yu ba ulmudu saka kasari ka ba khamhe hapo lai pusngi la penduk no ega jinglong MP jong Rahul Gandhi haga arp south regular arhaja arplai halor kate ge jingsa rai patok jong u kalkum kate ga rai Rahul enom la banile election naga banta pras nem kanti lemda ga don ge jing pandam no ya kate ga rai da ga kashari ga bahalor